Jisu wan, wan Jisu wan. Wan Jisu wan, wan Jisu wan. Don ka bor haba me wan, don ka bor haba me wan, don ka bor haba me wan. Don ka bor haba me wan. Wan Jisu wan, wan Jisu wan. Wan Jisu wan, wan Jisu wan. Don jingkmen haba me wan, don jingkmen haba me wan, don jingkmen haba me wan, don jingkmen haba me wan. Wan Jisu wan, wan Jisu wan. Wan Jisu wan, wan Jisu wan. Don jingsuk haba me wan, don jingsuk haba me wan, don jingsuk haba me wan, don jingsuk haba me wan. Wan Jisu wan, wan Jisu wan. Wan Jisu wan, wan Jisu wan. Ngin ïaroh ban sngewnguh man la ka por ïa ka sakramen kyrteng ka duwan bad ba long Blei. Ngin ïaroh ban sngewnguh man la ka por ïa ka sakramen kyrteng ka duwan bad ba long Blei. Ngin ïaroh ban sngewnguh man la ka por ïa ka sakramen kyrteng ka duwan bad ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun, ha u Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa me ko Jisu, bad ngi mane ïa me ko Jisu, bad ngi sngewnguh ïa me, namar ba mynta, mynta ka sngi, lyngba ka balang jong me, me kynmaw ïa ka jingkren ka jong me hi, ka jinghikai jong me hi, ba me long u nongsharai jong ngi, me long u nongap jong ngi, me dei u nongap langbrot babha. Bad ban poi sha ka lynti jong u Kpa, me ong ïa lade, nga long ka jingkhang. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu na ka bynta ba me la kohnguh ïa U Blei U Kpa ban aiti ïa lade na ka bynta jong ngi. Ha man la ka sngi ha kum kane ka kynta ba khyllipmat ngi kynmaw bad ngi ai burom barabor ïa me bad ngi sngewnguh barabor ïa me. Namar lyngba jong me ngi ïoh ban kup ïa ka jingïeit kaba khraw tam eh ka jong me. Namar kata, ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa u Jisu ïa kane ka jingai jong u ïa lade ïa ngi. Ngi puson sa shisien pat ïa kaba u Jisu ha Gospel katkum u Ïoannis, lynnong kaba 10, dkhot kaba 7 ter ter. U Jisu u ong ha ngi ba u long ka jingkhang jong ka sem langbrot. Ngi ïoh ban rung sha ka sem langbrot, sha ka hima ka jong U Blei, lyngba u Jisu. Kane ka dei ka jingai jong u Jisu ïa lade. Ha kane ka lynnong ngi pule kumne, dkhot 10 ter ter, dkhot 7 ter ter. Shuwa ba ngi ïoh pdiang ïa ka jingisynei jong U Blei lyngba jong u Jisu, ngin puson shuwa ïa kaba u Jisu hi u la ong shaphang ïa lade. Kumta nga ïathuh ha phi ïa ka jingshisha. Nga long ka jingkhang jong ka sem langbrot. Kiwei pat baroh kiba la wan ha shuwa jong nga ki long ki nongtuh bad ki nonglute, hynrei ki langbrot kim shah shkor ïa ki. Nga long ka jingkhang. Jar uba wan rung da nga un lait im. Un wan rung bad un mih shabar bad un ïoh bam ha ki dewlyngni. U nongtuh u wan tang ban tuh, ban pynïap bad ban pynduh. Nga la wan ba kin dup ïoh jingim, ka jingim kaba pura. Nga long u nongap langbrot babha. U nongap langbrot babha u kloi ban ïap na ka bynta la ki langbrot. U nongbylla ba um dei u nongap langbrot bad um long trai jong ki langbrot, u ïeh noh ïa ki bad u phet ïap haba u ïohi ba wan u suri. Kumta u suri u kynrup ïa ki langbrot bad u pynsaphriang ïa ki. U nongbylla u phet ïap namar ba u long tang u nongbylla bad um salia ïa ki langbrot. Nga, nga long u nongap langbrot babha. Kumba u Kpa u ithuh ïa nga bad nga ithuh ïa u Kpa, kumta nga ithuh ïa la ki langbrot, bad ki ruh ki ithuh ïa nga, bad nga kloi ban ïap na ka bynta jong ki. Ha kane ka gospel ngi ïohsngew shai U Jisu u pynthikna ha ngi iwei pa iwei ba ngim dei ban tieng, namar u la ong, nga, nga long u nongap langbrot babha. Nga ithuh ïa la ki langbrot bad ki langbrot ruh ki ithuh. Ngi long ki langbrot jong U Jisu, u dei u nongap jong ngi, te ngi ithuh ïa U Jisu. Namar ba U Jisu u la pynrung ïa ngi sha ka sem langbrot jong u, lyngba ka jinglong jingkhang jong u. Te namar kata ngim dei ban tieng ïa kaei kaei ruh ha ka jingim jong ngi. Na kane ka daw U Jisu u la ong ha ka Sister Faustina ban hikai ïa ki briew baroh ban ong, ko Jisu, nga shaniah ha me. Ka jingïai long nongap langbrot babha jong u ka ïai theh sei bad khamtam eh ha kane ki por bad ki juk kiba khadduh, ki por jong ka jingisynei jong U Blei. To ngin pyndonkam ïa kane ka por jong ka jingisynei ba U Blei u la aiti ha ngi, u la tyrwa ha ngi. To ngin shim bad ngin kam, bad ngin pyndonkam ïa kane ka lad kaba U Jisu da ka jingaiei jong u u la ai ha ngi bad u la hikai lyngba jong ka Sister Faustina. To ngeit bad shaniah barabor tang ha U Jisu hi bad baroh kiei kiei baroh khoit yn sa ai ha ngi da ka jingaiei katba ka jingibit jong U Trai Kynrad jong ngi. Namar kata to ngin aiti ïa ka pyrthei baroh kawei, khamtam eh na ka bynta ka jingkylla kaba mut, khamtam jong kito ki briew kiba la ïehnoh shisyndon ïa ka jingngeit ha U Jisu, bad don bun na pdeng jong ki ruh kiba la ïoh baptisma, ki pynïaid da kawei pat ka riti ban pynkhuid noh ïa kata ka baptisma da kaba kiba phla ïa u Soitan, ym dei shuh ïa U Jisu. Te ngi duwai na ka bynta kum kita ki briew ba kin dup kulmar jingmut bad haba kim shem hangno hangno ka jingsngew skhem ka jingim ba kin phai sha U Trai Kynrad. Ngi aiti ruh ha kane ka sngi na ka bynta baroh ki briew kiba shong klim, kiba shu ïa shong ïahap bad ki briew kiba im tang ha ki kam awria suda, kiba im ruh ha ka buaid ka tanglang, ka tang ha ka jingdih drap. Bad kumta ka jot ka pra, ka balang, ka ïing ka sem bad ka imlang ka sahlang. Te ha kane jingduwai, kane ka pansngiat jingisynei jong U Blei, ngi aiti ïa kine ko Trai Jisu ha me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, Hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi. Ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u la shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ma me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang ha ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei bad ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ki parpang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki parpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki parpang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jingblei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tlong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka Balang Bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tlong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait jong kito kiba shem jynjar, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko hynmen ko para, ba ngi ong nga shaniah ha me, baroh khoit kiei kiei U Jisu un sa shimti ha ka jingim jong phi ha kane ka por kaba khuid bad kaba kyntang. Aiti lut ïa baroh. Ngeit ba haba phi duwai da ka jingngeit bad da ka jingshaniah skhem, U Jisu u jubab ïa kita ki jingangnud ki jong phi. Namar haba ngi duwai da ka jingartatien, kam don ka jingtreikam ei ei kata ka jingduwai jong ngi. Hynrei haba ngi duwai bad ngi ngeit ba ngi ïoh pdiang ïa kaba ngi duwai. Kumba ngi shem ha ka Gospel Markus, lynnong kaba 11, 24. U Jisu u ong, ngeit ïa kaba phi pan ba phi la ïoh, bad kumta kan long ka jong phi. Ha kane ka rukom U Jisu u hikai ïa ngi kumno ban duwai. Namar kata, ha kane ka khyllipmat, aiti ha u tylli tyllan baroh ïa kato ka jingthmu ba ngi la buh haba sdang jong ka pansngiat. Lada don kiba ha ïing ha sem jong phi, aiti sa shisien ha kane. Khnang ba U Jisu lyngba ka jingduwai jong u lyngdoh, phin sa ïoh ïa kata kaba phi angnud. Hynrei donkam tang ka jingshaniah bad ka jingngeit jong ngi. Aiti ïa ki jingpang ba phi don, to ba don ha hospital, aiti ïa kata ka jingpang jingshitom. Buh ïa ka kti ha kane ka por, ha kano ka jaka ba phi don ka jingpang jingshitom. Peit ïa U Jisu bad duwai, katba u lyngdoh un sa duwai na ka bynta jong phi, phi ruh duwai pyrta ha U Jisu, kyrpad ïa u Jisu un sa pynkoit ïa phi. Bad kata ka jingduwai jong ka jingngeit kan sa pynkoit ïa phi. Khlem jingartatien wat khyndiat ruh. Kito kiba don ki jingeh kiba pher bapher ha ka jingim jong phi, ïa kita ruh aiti. Lehse don kiba wat kam wat jam kiba pat ïoh haduh mynta ruh. Don kiba angnud ban ïoh ïa la i jong u kurim iba bha bad ba tip briew tip Blei, phin sa ïoh lada phi duwai. Don kiba don hapdeng ka jingïakulmar ha ïing ha sem, jingkulmar jingmut, jingkulmar mynsiem. Aiti ïa kita baroh. Ym don kaei kaei kaba u Jisu um lah ban leh. Namar ba kumba u angel Gabriel u la ong ha ka Maria, ha U Blei ym don kano kano ruh kaba um lah ban leh. Te namar kata aiti naduh ka mynsiem da ka jingngeit ba skhem, khlem artatien wat tang khyndiat ruh. Namar u Jisu u dei u nongsumar sukher jong ngi, ryngkat bad U Blei U Kpa bad U Mynsiem Bakhuid. Ngi don hapoh ka jingsumar sukher jong ki. Te aiti ïa kita baroh ha u Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me na ka bynta baroh kine ki khun kiba kyrpad ha khmat jong me ha kine ki nohphai sngi, ha kine ki sngi, U Trai, kaba kyrpang kaba kyrkhu. Jisu, kyrkhu bad pynkoit pynkhiah ïa baroh ki khun, Jisu, ki don ha la ki jong ki jingpang ki jingshitom, Jisu, kiba pang cancer, kiba pang tlot ka met ka phad, kiba pang khreh ha ka met ka phad, kiba kdor ïa ka met, kiba ïap shiliang, kiba pang shini, kiba pang BP, kiba pang cancer, kiba pang tumor, Jisu, kiba pang, kiba lyngkhi, kiba ym don khun, kiba pang ïa ki khlieh, ïa ki shkor, ïa ki khmat, kiba pang ïa ki mad, kiba pang ïa ki kyllai, Jisu, kyrkhu ïa ki baroh. Tai ïa ryndang jong ki, kiba pang thyroid, kiba pang ïa ki tyrpeng, kiba pang ïa ki kti ki kjat jong ki, kiba pang ïa ki sla ki kjat jong ki, kiba pang ïa ki sla kti jong ki, kiba pang ïa ki plad jum, Jisu, kyrkhu ïa ki, pynkoit ïa ki, kiba pang gastric, kiba pang ïa ki sniew jong ki. Ha ka bor jong me nang ban hiar halor jong ki. Ki don kiba pang ha ka sniew doh jong ki, kiba kyrni ïa ka kiad, kiba kyrni ïa ki jingsniew, kiba kyrni ïa bun jait ki jingsniew. Don bun ki khun jong ki kiba ngop ha ka jingdih drug. Jisu, pyllait lut ïa ki mynta ha ka kyrteng jong me. Da ka bor jong kane ka bor kaba phylla, ko Jisu. Da ka bor jong kane ka kham phylla, miracle hour, Jisu, pynkoit pynkhiah ïa ki. Namar me la ïap na ka bynta ban wanrah miracle ha ka jingim jong ki. Ïa ka jingïap jong me ka long ka miracle. Ïa ka jingmihpat jong me ka long ka miracle. Ka jingisynei jong me ka long ka miracle na ka bynta jong ngi. Ai bor ïa ngi, Jesus name, ha ka kyrteng jong u Jisu Nasareth. Nga hukum ïa ka jingpang jingshitom jong kine ki khun kin phet noh. Ïa kiba kit ram, kiba ka sngewkut lad, ïa kiba kyrduh, kiba sngewsih, kiba la duh ïa ki kam ki jam. Jisu, ki nang ïoh jingtngen mynta. Haleluia, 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 haleluia. Ïa kiba ngop ha ka jingïadei kaba sniew, kiba ngop ha ka jingmlien ba sniew, ha ki nang laitluid ha ka kyrteng jong u Jisu Nasareth. Nga teh, nga dumok bad nga beh ïa me ko ksuid ko khreh na kine ki khun baroh. Phet noh sha jingai bak, sha ka lumba lumsan, ko bor jong ka jingdum, pyllait lut, beh krat ïa u ksuid. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Pyllait lut, Jisu, pyllait lut, Jisu, pyllait lut, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, pan ïa ka bor na u Jisu mynta. Duwai ruh na ka bynta ka Inner Healing Retreat. Ka jingduwai pynkoit lai sngi kaban sdang ha ka sngi Thohdieng mynstep 10 baje haduh sngi nyngkong mynstep ha kane ka taïew. Ai ka bor U Trai nang wan hiar halor baroh kiban wan shim bynta ïa kane ka retreat. Don bun ki khun samla kiba ap result, ngi nang aiti ïa ki ruh sha U Trai. Ba ngin nang phai ïa ki ruh na ka bynta kane ka retreat. To ngin duwai kiba wan shim bynta retreat kin ïa mad ïa U Jisu da ka jingisynei ka jong u. Kynmaw ko hynmen ko para ban phai ïa kiba donkam ïa kane ka retreat. Phi ruh kiba sngap, kiba shim bynta, To don ka jingthrang ban wan shim bynta ïa kane ka Inner Healing Retreat kaban sdang 5 tarik, 5, 6, 7, 8. Ba ka bor U Trai nang treikam halor jong phi baroh katba ngi pan na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.